Hadin ka jing pen kre jong gibor sarkar ban pen kenria no ia ka office trikam jong block development officer komsning CNR di block naga liang jong gibor peniat chenong komsning town dorbar rengkat bat gikat to kene kinong tre jong office umsning CNR di block hene kesngi ketah ka arpo tarik unopra arjar arpoar kilalej ban jurip ia kejaka nak benta bantai ia ka office ke bathamai jong kete CNR di block. Ha ketika jeng le jurip ya ketika jaka kinong ilam shenong kilapan pau bak jeng temu ban pen kenria ya ketika office kalong babiang bha bat kam don gonok jeng thut ha kalek awan namar ka jengai tang kumasan po mitari ai nak surok ba National Highway 6 umsning bypass kilapan pau ru bakene ke jeng don jong ketika office ha ketika shenong kanlong ke jeng kerku ya kipat ba kamtam girang ba shenong ki bawan don kam ha office jong block development officer komsning CNR di block namar ka jaka galong ka bakluj nak benta ban bu kali bat kum juru ka bat kiwi gijeng don kam on sala ban penbiang ha ketika building ka bathamai ka ba on satei ha ketika jaka ha bakran halor ka jingmi jong gijeng persya nagi katto kan negi nong ilam seng balang nagaliang jong ba Rocky Kalau beriu chairman jong omsting town dorbar ulong baki bakum gini gikam dei ban peni gijeng persya kum giseng balang Henry de ban ai gijeng kersian namar kalong gijeng mentoi ya ki babon balang Shushu ha keju kapor nagaliang jong ko umsning town dorbar kal airu da gijing tho ka balong kum gijing peni ya ka jing kersian ban aibor ya office jong block development officer umsning CNR di block bantai ya ketik office halum umpi namar ketik senong lum umpi kadang ham apa gijing pe jing kemi jong umsning town dorbar kumban supan pau ne kendian bak office jong umsning CNR di block ka bamanta kadang ha senong umsning lum nong rim bat on pen kenria no ya ketik office cha ka senong umsning lum umpi kabalong namar ki babon ki jing bombiang ha ketik jaka ka bagetik office ka yang mentah kentup nadu ke jaka peniang kali ka jing bombiang ka jing bomyo ya ka bor internet ka babiang bat kiwe de ki bak office kamla aban ai ka jing sikri ka babiang ya ki senong ki bahap apa ketik umsning block ya ketika jaka ban senai ka office jong komsning CNR di block ka bathamai la ai sung bha dai kong ris tila nong bri ha ka jing he ka ba ar akar ha ba yekran bari kong Victoria Karnayor ibde chairman jong komsning block development and monitoring committee ilong ba jing sim ya ka rai ban rakno ya ketika office kalong ka babiang bha khnang bon la ban ai ka jing sikri ka babiang na ka benta ka block barok kawai ha ketika jing le jurip ya ketika jaka lai don lang oba Rocky Kalau beriu chairman jong omsning town dorbar ha ka jing don lang jong ba Benedict Sengkeli beriu orang ba senong lum umpi ikong ris tila nong bri ibri itrai jaka kirang ba senong ki bahap apok omsning town dorbar bat kinong ilam jong seng long kemi omsning pelon ya don lang hane bat i chairman ki rambak senong i seng long kemi jong ka omsning pelon i wan pej habai de bagani ka jaka kabana kaliang ka sarkar ka don jing thumu ban penkerja no ya ketika umsning blok nang te sani jaka de ngi i hakini ki kdak sngi ki balade ngi bega don ka jing mi jing persya habai de bega jing thumu jong sarkar ban penkerja no ya ka office jong ka blok office jong ka umsning CNR di blok de katkum ka tu khabar ka bangi ui ba mi haki social media ngi i ba kadon ka jistu baklah tu kendiat mo ki ong ba ka jing thumu jong sarkar ban penkerja ya ketik office block kadai siapo lat umpi sa area kerem kulai de kendiat habi de bat ita ibenta na kaliang jonga ku mrom osnong ngakwa ban pensyai ba kamdei siapo lat umpi andre kadai ha umsning lum umpi ha umsning area he mo persya ya ka strawberry farm lada piwan na ka surok National Highway 6 umsning bypass kadai persya ya ka strawberry farm he de phirung hapo kendiat ta kumba sanpo metar ei de kumba ki ong ba kani ka jaka kala jangai hab don kam ban resep auto ei ban lech tai ka bai kali ka balut cispa ngakwa ban pensyai ka long ba kani ka jaka ka ba harus rok ka ba phim don kam ban resep kali mo haba ki bru nagi area Maurong ki area kita ki samlem ye ki Mardon haba kiwan hapo umsning haba ki mut banle umsning blok ndaki kali naki snong jungki kiwan ki hiar umsning ban umsning ki apsim auto banle sakate ka office blok de kumju ro lada lapan kerja no ya ka umsning blok syakane ka jaka ka bathamai ki bru kinwan kumju hi na umsning kin ap kali kinwan hane hi marka jingjai ka long katju hi mo de ki bru ki bawan na ki than Jeropon nak kita maulin makan buat komputer terter itu kum bagiwan lah bagiwan sak office block barim kiwan baik direct hiar baik hang tu kim don kam balik jam sering dekaju hi
pada kiwan kini kibru ke banate nagi tante kiwan baik direct nang bakam sing bypass kiwan kin hiar po bypass kin rong hang ne jaka kendiat kumba pilai i menta ka jaka na kaliang jungi ka long ka mabiang pha jaka ka bahe kita jaka ki don lang hang ne bat ngi te ngi kerpat na kaliang jungi ka snong kumba ngilawan lang bat kam sing ton rolar ngi kerpat ya ka sarkar bakin yaj be sakmat habai de bat kaneka kam bat nga kerpat ru yagi para ram asnong ki pajba bakim de ban stu bakla ki para ram asnong jungi lada kidon kano ka ki baki kwa ban sai baki kwa ban ui kana jaka na kaliang jungi ngi kloi ban yalam ban peni ngi kwa be ban sai kam don kano ka jingle buri kam don kano jingle thok ka jaka ka di ka badang jan ka babiang bha tinggi kerpat yagi para ram asnong ru na ki than bakin ailang ka jingle trelang bat ka sarkar khnang bakane ka kam kan long ka ba job le ka ba la ban le nang ade itrai jakana kanya ka umsning dom umpi ngai so bhai kanya ka jaka ka jonga ya ka si abdi blok hanya nate na po blok nate ba kinwan ra kanya ka jaka jonga te ka jing don lang jong i sherman jonga ni ka taun don ba umsning irang ba snong jonga ni ka lom umpi ba kini ki long kemia ba kini ki i snong banane na snong lom umpi ki don lang kanya ka por nga ka trai jaka nga supen pata nga kata nga ai so bhai kanya ka jaka ada kidang don kam arakan kan kidang sodon kaman dang kwa syuk andang la bangan ai ana subhana benta kan ka senang ba ya kan ka si ardi blok bakan wan kan ka jaka jonga tang lagi ni kentir bagi larai na ka general council men ba haka khalai tret mai ba Desember bagi larai ban Yang Sobha ya ka sing di blog ban set up ane ban snat mai hakte hapo snong sing lumpi ka ba hap apo ka sing tanah ba anta ba ki sakhi jang ki rutli rimut ki ramba snong jang ki ki ba hap pom sing tanah ba ni IT ni city ai sa jongi video bagi welcome ya ka sing di blog ban wan hangte pom sing lumpi jongi IT na city Agak jingdai bat mentaka step pat nak kalian jungi ka office jong ka sing ton ba agak jingdon kan lang jong ki ndrimut kirang ba snong ki ba hab apo sing ton ba hoi nak kalian jong ba snong proper rong ba snong lumpi ya ka ba katu ka office jong ka video kan don snong jong rong ba snong lumpi rong ba snong sing salang rong ba snong sing numraman kurang maksud jang ka mesti proper bi ni dan kat lang hang ni ba ka jingwan jang ni mentang kasi mangwan ban IT ya ki jingtho halor ka jingrai jang ka general meeting jang ni baro ndrutli kisnong men ha ka lai tere Desember ya ka bangi larai bangin ai ya ka bangi larai bangin ai ngin tiang sobha ya ka umsning si ardi blok bakan wan hak teh apa snong umsning umpi ka jong ya ka bangim dan ka no ka jing ujo nakaliang jong ka office nakaliang jong ka town norbar mat ngim dan ka no jing persya nakaliang jong ka office town norbar ni tiang sobha nak ka bakmen nak ka men nak postunat lang baro ki ndringut ki rang ba snong ki badon lang ni hapo ka syatri jong ka umsing town norbar desa sin nakaliang jong nga kerpat kum chaman banga ladon hakiseng balang haki lai potali kisnam ki munchwa tadin gajing ya nanti jonga kum useng balang bentang ala poi syaki karta ka kerdan ru kabala karta ru kala hamhe tingala simti segini kam stong kam thau te hakum kini ki issue ki badai namta ka roi ka par jong ka snong ka thau te kumwei na ki noilam jong ka snong khamtam le na taun norbar nga kentu ya baro ki seng balang ki badan hapo Riboi district ba kinsko ba ban ya trai rengkat bat ka taun dorbar lane bat kisnong ki thau haka jingte ban wan ra ya kano ka roi ka par hapo snong po thau dele se na kalian ju seng balang don ki seng balang ki bam tip ru babli tenga kentu ya kiru ba kin ya
kilada kidon kano ka jong ka jing bom skutu ka jing bom shay ka jing dei bat kaneka jing warra ya kaneka umsting CRD block shash nong jongi ka bahap ashtong umsting lum umpi ngakarpat yaki bakin sang bahap panwat kendu yangi kinong ilam jong ka umsting tonor bar bane shay halor kini ki benta baro ta ka dei ka jing karpat na kalyang jonga kum ucaman jong ka umsting tonor bar ku blai si jar nam ta kita ki baro halo ka jing penggeria ya kaneka building jong new building na kapta ko musting si ana di block nga sngo kati kalong ka batay siya na marba nila syong haka ni kajaka ka bangim kamdalong convenient na kapta ki paiba ki bawan balai du kalong crowd mo tu crowd ka mut ka kham ngia palap de nang ta de ka wei ka jing kerku ko bawan nga lengba ka jing kersyan nga shimi ka ni kabu lengba ka jing kersyan jong Sharman joko umsting taun dorbar bat kirang ba sinong ibahap ko umsting taun dorbar ila kersian ni kani punju bangangila pet nilai iru ke jaka kalau bapit babiang tingi kersian lang ni kani da kabentaba krang bangani ka kam kan yai pet bat kan long ga jingker kuru yang i kipai ba joko umsting si ana di blok ibahap kan ni da area de na kabenta kani nga ai ke jing public it pok ke yang ni ko blok kanang bakala ban yo ika building ba tamai bat ki staff ki ban tray ban ayut ken long free ken long ken don kam sim ban syakri ki pai ba akar kom ka babiang bat baki la ban tray lang lomba ki staff jo ko umsing sian na di blok bagi officer bat ki pai ba bawan chakani ke jakaru ken long ka basuk pasan na ka betang ji long den man din jongi de tang ini hi ken dia la IP jing kran ngam don ei ban ong ya no ban pasya ya no rai na sim ya kan ikabu ban kasyan lem ya kan jing rai jong ka umsning tong dorbar kalau kumni ngam don ei ban ong namar ba kani ke jakahi kam dalong convenient nang ta jungi bangin jong ka blok kat kum ka jing sarbi jong ki bahalor di ngam don ei ban ong namala dikira ka jaka namang ila pe ki jaka kalong ka babiang tingi kasyan ni kata ngam don ei ban kran pasya ya no ni gum rung ketika rai bangile rai da kani ka komiti jog BTMC ru ki member ki la kasyan ki support ya kata tengi ngam dan e na bar bangalong Sharman jo ka block development and monitoring committee de ngam dan e ban ong na mangai trai lang hi bak sokar na trai lang ban ki officer ki badon law wan nu officer ba wan na ko we ka pot ngam ju don jing afatin ngi trai bai ngi ai pe kam nang ba kani pada ka balara station lumpi ka bani gum sning lumpi tengah song pati ke jaka ka babiang ba nang tai pai ba man le kan tu ki na dong ha dong ni kan biang ti ki pai ba tu ki snow hun ya kata te kemun dan ei namar ki rawa snong gila support ya kata te ngili tingin ong ei mo ngim dan ei tingi yang ni kersan lang tai kata